Ini ngasoi ke ong non jimut yang iya ke kentho ya ke police department. Ke police department api ke order jong ke hek sorkar. Manu pada hek sorkar hang ni. Dai ubriu na po rilum garo hills. Panat sama. Dai ubriu na po rilum garo hills. Ubriu na po rilum garo hills un sautu bat un perkat ayuhi kita kajing tiplam nam tajungi di try mulut. Bat balik orang ba toy ban kentho ya ki polis. Nomor baki api ke order jong ke hek sorkar. Hiwi baki polis ki don se bordar. Hatu ki polis kinut se ban seitang wei tear gas. Hatu ki polis kinut se mau ban turtang hajan jong ki polis asal. Kimno. Namar balai ki hek sorkar kim pha iki. Kim pha. Handai PUE po jaya pedang menin. Ha office jong KSU. Ki polis ki lek da kapur, ki thom beja ka jubor. Ki kawang tear gas adu khat ar khat lai teli. Bengkat ki tang suloi ki pen ap ki. Ki jingking atiar ki ba biang kembali her thma. Sabodar ki menut am lek tentu. Ha? Sabodar ki long kum ki khna yong. Pi tu wei sapok bodar sa patrong ha ki pat ba no sosno jong ka asam. Hatu kinut se ban seitang i wei i bom pensat kemat ibarit kinut kinut marbelai konrat sang ma umkwa te ban ya thut ka asam. Konrat sang ma umkwa te ban ya thut ka asam. Henry namar ke jingit tengku ka dei be ya khasi. Hapo snong khasi. Iki wan ban thombor na phang kim salia. Kim salia. Don jingmut ban kentho ya ke police department. Kentho ya ke sorkar kentho ya konrat sang ma. Kani ka dei ke jing themu jong pi. Kani ka dei ke jing lek jong sorkar MDA. Kani ka dei ke jing lek jong sorkar MDA. Ngimtip syuk kat no teli kimin simbriu ke bagani ke sorkar MDA umut ban bam im pet ya ki produk pas nam jongi. Kila ada penlim ya ubat ciris terfil thank you ka shiteng mit. Samsdam mensyua shiteng mit kiwan encounter ya ubat ciris terfil thank you. Menin kimut ban temu saya kinong elam jong KSU. So ban ong kani ka jingle kelong ke AKA ke ba omla ban pediang sisa. Omla ban pediang. Bat so ban ong ba ka sorkar MDA kila ada sim ya ka mensim jong wei na ki rang ba ang ni pugijat tu. Menin kamit timut ban sim ya ka jing im jong ki noelam jong khasi student union. Kani ka dei ka jing seneng yang ikom ka jat baru khasi ba ngidon kam ban jubab ya kani ka sorkar MDA. Ngin jubab ya ka sorkar MDA habakut jong ka samoy prikam ka jong. Ba dalilairu ngim dei bantang penyo sma ya kini haka jaka ka bakiduan manta. Dalilairu ngim dei bantang penyo sma ya kodat sangma. Hapo ka jaka ka ba udon manta namar ba. PUE itombor ino. Itombor yung produk presnam, itombor yang ipat kasih bayar ke jami. Lom dadai kum ta balai kim nut ban kerwit kum tu ha bordat. Bat bun ki ba kenno, bun ki ba kentho ya kata ka jing long violence ka jing yat rally jong ka sengki SU. Ngimtip kaplan jong no silender. Yo gadi kaplan jong ki hiru. Kaplan jong ki hek sorkar, tangkum no ban provoke ki ke isu. Namar gadi ke isu ka bayat tengku bat kar hek spa. Ki company, Sri Cement Factory. Yo ki simen, yo kata ka Sri Cement Factory kelak pedon kami yanu ki biru sorkar ban mi syakmat tang ban thau jing kulumar ha ka peaceful rally tang ban yo provoke ke isu ban yo kentho ban yo kenno ki pajba ka dikasi ke KSU tang ba ngingi dap tip barabor man ki jing ki jong khasi student union ki mi bet ki bakum kini ki jing temu ki jing persyang jong ki biru sorkar ki hek company tangkum no ban yo pulom no ki isu jong ajat tang ba dalilairu himla ban yalam baklayu pajba ngintip sai ngintip kat no syu kata ka krur ka ba ka Sri Cement Factory ka penon kam menin mo ban thau jing klumar ha ka rally jong ka khasi student union ban wanra ya ka tu jing klumar khnang ba pajba ka binyo tap unyo ban kenno ban kenthok kala ya kita ki bayang ha ka no rim hop ka jing sisa lek se kala ketakjur namar kami ke jing dawa ban suspend ban wengkam ya SP bat ya DC jong ka East Changi Hills District. Namar kata haduk kani klip marungi yai kentu ya ka sorkar. Baka sorkar ka dei ban sengap ya kani jing dawa. Dei ban wengkam mardor menta ya DC bat SP jong ka East Changi Hills District ki ba miskondok ya ka public hearing. Bat ru ban pensisa ban pentikna ya kita kinong wanra jing kulumar menin namar ba ngidon ke jing suba bakini kita gibreu di bapa dan ka Sri Cement Factory da ke jing jingmut bat gibreu sorkar tang ban yo ban provoke ni isu namar kata ngi soban ong hang ni tolong ba ngi penrem jur yo kodat sang ma ngi penrem jur ka sorkar MDA pila dap sim ya ka mensim jong orang ba jong ajat riu haki sanstem balalej
menin kamiet pimut ban sim jubor de jing im jong ki noy alam jong jat du jong ni de jing im jong ki laingut ki noy alam ka kasih sudah ni penem jur ya kan jing le bom don kata jing perkat tang nam ta ka mentoi ta malade bat tang nam ta ban yada ya kita ki mender ki kar he spa ki banabal ki bawan ban kejit spa kejit pau nang ni po kari ka biit nomor kata ki kentu sa sisen ya ki pai bak nong long ki bastat nginom dai su panang ice ma ya kini ki briu ki ba thombor ki jat ki ba thombor ki produk persnam jong ni ha ka samoy ka banwan ha ka jaka ka bakidon ngim dai su ban ai jaka kini ngin ai jing senang ki khnang bakin babe bakin sotu bak pleng tu kelenti kamlong ka badai namar ba hatu syak peniap ki produk persnam jong ni habodar hatu ki pulis meklaya ki lek pen kawang terka saying jong itu kinong peniap ki produk persnam jong ni te bodar hatu ginut balik kawang terka sepo asam kamnut balik kimnut hatu kadai bakim tebit hatu kadai jing kaput ke juki em namar bu kondat sang ma uklam ai order mendon jingmet ban kentok ban kenok ki pulis jing kentok bagi kenok kadai baju kondat sang mai ka sorkan MDA